An sakhiwin ka madan pum mynta ka miet hakaba nakaliang jongki player ka Real Madrid kilapan krebha nakabanta ka remontada kata ka bomot pan kombak ha ka jingle kai persya iaka Arsenal ka Real Madrid kalong ketim ka baklan bor pha ha ka perthai hakaba ka don iaki player kiba kan sai rei kan salong ka bakham iaka Real Madrid pan kombak ha ka ne ka jingle kai namar ka Arsenal ro kadai ketim ka baklan bor bat ka badon iaki player kiba kan sahi te nakaliang jong ka Arsenal kadon shibon iaka chan ban job ha ka ne ka jingle kai quarter final namar kaliyo oban lit ha ka first league da laila not goal Henry kan salong ka jingle kai ka ba compare pha man ta kamin namar nakaliang jong ki player jong ka Real Madrid kit sayele kai pha bat pe hang ne wat hadin baka Arsenal kaliyo oban tep da laila not goal nakaliang jong U Google umla aban lypa ne ban predict lupa nakabanta ka Real Madrid namar baka Real Madrid kala aban kombak hakano kono ka por kam tam habaki ele kai haying jongka Santiago Bernabeu kamajik jong ka Real Madrid kala ban urlang hakano kono ka por bat ka khanda few minute kalong ka minute ka bajalan nakabanta ka Real Madrid bat baleng ong kumta parlok namar kane kamlong shuh ka bathamai Henry kane kalong kabala jeteng bunsin bat kumban penshukan mau bah por ba ka Real Madrid kai kendo semifinal bat ka Man City kala tam yaka dasan lalai hak aggregate point bat nakaliang jong ka Real Madrid kadon tang 10% ka chan pan job iya kate ka jingle kai Henry tang hapo ka san minute ka Real Madrid kaliyo ban tep hadu lai gol te parlok kanai kade ka magic jong ka Real Madrid kaba pinam la ban mudur hakano kono ka por Henry wala kataro iya kata nginam la ban rai tingin sai pe iya ka jingle kai kapat selekai menta kamin kan ba ka Bayern kan sai kun persya iya ka Inter Milan kalatam yika da arloway haka aggregate point bat lada don na pedeng jong pi ki parlok ki bakwa ban pe iya kini ki jingle kai pila ban follow iya ki WhatsApp group ngalabu haka description kuble shibon ngau pha wat klet ban subscribe nakabanta ki way part ki video